Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong Aljiva Gwyneth Renja kabadai kawai niki kertong kaban aireng nakaseng Trinamool Congress na 17 North Shillong constituency kalaong bakadan yala kanong rem manwara ika jingkala haga constituency bat ha kajalahi barok kawai. Kakong Aljiva kalaong bakanget skam kipat ba jong ka North Shillong constituency kikwa ya ka jingkala bat kalaong bakat kum ka jing ui jong ka ui bakajala kadan shibun ki jing tuna bat ki jing sniru kilanang roy kat badang mi kisngi bat kalaong banlat ni kini ki aka baro ki padba ki diban kershan no ika jingkala katai ka TMC hak election ka bansawan. Kalaong bawat lada ka ile persya ikirat ba North Shillong constituency hendai ka ngit scam bagata ka jingkala kan sawan hi bat baki padba kin sa ui ka jingkala ha usnam arhajar arpulai. Kakong Aljiva kengit scam ru balada kawan ha kajing job ha ka election arhajar arpulai kanwara ika jingkala amtang ha ka constituency hendai ha po ka jelahi baro kawai. Kan ke makin tap ya ka parti ka jungi bat yang aru kalong ba ngahi ngakular ba ngin wanra bat ya ka door to door scheme ya man kilong yin bat kumjo ya ki kentai ngin hapet bahan namar babun kijing sniu ha ka jela ka jungi habangi kloy bangin tem ya kita ngathrai wat nakilong kami ki kena samla wat kirang ba aru kin yai kershan. Money does not play a pivotal role. Hanga shimen ngam tip ya kiwei ngam lumnyo kating yano rengi ngin ya lebet da kabor pada kamoto be the change am kabisa dan kam kerki bengin pet ya ka employment ka baning kong namar bon ki kon samla kila awan man kendo yengi hapo office na kapor sya kapor kilong deprive ya ka kam ki shulet balas ki pep school no shiteng si wada pi pet ya ka not shalong ki ibagi bon ki yang bangla ki bahe ki baruspa henry la dang ingam jeliu ni ibon ki baduna habang ngayu ibon ki baduna ngaju encourage ki kena samla ki jongi ya le ban le no dekat NIUS tu lada nimla bakimla ban afford ban le ko private institution ki yo men sim bat ki ong bat kin le ki ladon kat tu kat ni mut ki bala pen kre ban ya le yang ki exams ki jong ki wat hapring ki bla alat ya ke selection ne kinu ki exams wat nakaliang ka jong ni ru nakaliang ka jong aru adon ka jing tu na mata ki yud hatang sudap ya ka puja nilapli ya ka free coaching center bangin sa pliru ya ka free computer classes kabangin sa palaj ba kasni ba katarik bat kata nang to ngin penlam lenti ki kena samla jong ka North Shillong bakim dei banlong ki basngusi hakaliang ke education namar ngin ya le bat ya ka baningkong ya katahi ban wan ra ki kun samla ke jongi bakin yo ba ya ka thong bakin yo ban puli namar klem ka jing don ka jing nang jing start ka kam ka jam kalong ka ba ngim kwa ban pulari ki kena samla bangin pen thep kam ngin pen yo kam kum balalong ki wei ngandum nyo kerteng yenu ro henry ngi ngin don dakawai ka motif ka bangin wan ra ba ngin play kalenti yaki kanang baki kinyo ya ka kam ka baskem ka din habot ngayeng ko 17 North Shillong ngadon la kanong rem ban wan ra ya ka jingkala malada ngapet yaki supposedly kisdam ka bangala don ka politics ngalabat kum ka general secretary jong ka youth kay bentar ngabat kum jo general secretary jong ka youth Trinamool Congress bat ngayo ya ka platform lingba ka Trinamool Congress bangan yele ke election na kanyo North Shillong constituency bat ngangit scam hi bakipat ba jong ka Shillong North constituency wa ya ka jingkala haman bangaya nganong penkesan yano ru wat yala diru henry ngatip bakum bangipat ya ka jelahi ka jongi ngi ibon ki jing duna bat ki jing sniu ki ladang wan nang ni syakman henry habangi ya kita ni dan kamban prevent ladangi kwa ban prevent ni dei hi mangi ki nong shong shnong bat ki try jaka bengi dei ban defend ya kata hak society ka jongi hak jela ka jongi da bangi vote no ya ka jingkala ya ka party hi ka jongi bat ngangit scam wala da ngayele persya ya kita kirat ba 17 North Shillong kan sawan hi ka jingkala bat pensi hi hau arhajar arpulai bat ngahi ngayeng scam manganwan ra ka jingkala amtang ya ka constituency ya ka state ka jelahi beroko. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.